to deliver. The HYC Ri Bhoi Sepngi inspected the road from War Mawsaw to Baklapara, which is 6 kilometer from War Mawsaw station, yesterday under the leadership of President R.C. Thangkhiew. Speaking to the media, the president of HYC Ri Bhoi Sepngi, R.C. Thangkhiew, urged the state government to turn its attention to this road, which has been neglected by the government for many years. Ta, ta, la poi, la poi, la poi, la poi. Hep, mar skam chun tu de ko. Ha? Ni, hadien ka jingïoh jong ngi ïa ka jingujor na liang jong ki ba bun balang ki paidbah, ki ba, te kaei ka message kaba shai ka kwah ba long sha u nongmihkhmat ka jong ngi ka long ba sngewbha ba phin peit lem ïa ka jingeh jong ki paidbah jong kane ka jaka kiba sah hangne. Bad haba ki ïoh ïa kane u surok, ka lada ka long ban repair ïa ki khamtam ha ka por lyiur mo, kan long ka jingkyrkhu bad ha juh ka por ruh kan long ka jingmyntoi na bynta ki paidbah kiba shong kiba sah ha kane ka jaka ha ki thaiñ War Mawsaw bad Umsohbar.